Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ki kali ki magistrate, ki boss, ki seng bhalang, ki kali baroh, ki pynpait lut, ki kamama kine ki kharbang. Bun ki kharbang kali. Te nga pat na kaba nga siew ïa ka kali nga mut ban shim. Te ki ïoh ban trong, te nga ïoh ban hiar, mobile hap, ka ïoh shuh. Ki ïoh ban pom tip, tip shuh ba ki bun, tip da dei nar, i don ka rah da ki nar rot, da mei da ki nar rel, da mei da ki dieng. Tip, ki bom nar da ka dieng tip shuh. Ki bun. Ada ki 40, 40. Phi leit meeting lang kata ka por. Oh. Phi lah ruh batai khyndiat, hano rukom ka jaka, hano rukom. Ka meeting ni ha por ba ngi wan, ha por ba la wai ka meeting ni. Kita kiba, ha? Kita kiba shon. Ki kharbang. Em, ki kharbang kali, ki kharbang ha. To phi lah batai khyndiat, hano rukom. Namar nga ha por ba wai meeting dei, nga da ïaleit ne ki jong ki jong ki leit ne. Ïa katu ka por, ki buri, pura, ki ïaphet. Kylleng kylleng kine ki khynnah, ki sien namar ba ki kharbang kali ki da ïarap beit ki nar ki dieng. Namar nga da tip, huri hura mano ko, show meeting la shi leit dei. Te ha ka por ba nga mut ban leit shim ka kali kein. Ha por ba mut ban leit shim ka kali te ki wan ki khar te ki 30, 40 ngut. Namar ba dei nga leit buh shuwa kali kham shatei sha Jatbang. Te hadien pat nga leit ïeng sha ïew. Nga leit nga mut ban leit ïeng shatei. Da nga mut ban leit ïeng shatei ki ïoh kein ban bat. Te nga dang ka shu pom pathar ruh. Phi shah bom katno ngut, phi shah bom katno? Ki ïa bom ka wan, ki 30, 40 ngut. Namar ba bom ngam tip shuh, namar ba la shu dei beit ki dieng tum kam, te nga la shu hiar beit. Bret bret mobile beit la shu leit, nga hap beit tum ha i ïing briew. Hadien ta ki ïa pat ki kynthei ki nongshong ïa pan rong rong ni. Hata ka por pat ka shu namar ba la dei ban la kdiah i tharai. Te nga ong khie te khot pulit ei te ki nud shuh ban mih namar ba bun ba u kharbang kali da ki 40, 50 ngut da ki spah ngut.